Ki MDC jong ka Khasi Hills Autonomous District Council mynta ka sngi ka 24 tarik u Lber ki la ïashim bynta ha ka dorbar ba kyrpang bad ha kane ka sngi ka kynhun United Democratic Alliance, UDA, ka la pynkyllem ïa ka Executive Committee jong ka United Democratic Front, UDF, kaba la ïalam da u Bah Latiplang Kharkongor kum u Chief Executive Member. Ka ïing dorbar da kawei ka sur ka la jied ruh ïa u MDC ka Sohra u Bah Titos Starwell Chyne kum u Chief Executive Member ba thymmai jong ka Council. Hashwa kane, ki MDC shuwa ba kin rung hapoh ka ïing dorbar ki la sait ïa la ki kti kum ka jingïashim bynta ha ka sienjam ban pyrkhing ïa ka jingpynsaphriang ïa u khñiang jingpang corona. Bad hashwa ban pynwai ka dorbar, ki MDC baroh ki la ïashim bynta ha ka jingduwai kyrpang halor kane ka khlam kaba ktah ïa ka pyrthei baroh kawei. U Bah Pynïaid Sing Syiem u la wanrah ïa ka no confidence motion ne ka jingbym don jingshaniah shuh ïa ka Executive Committee kaba la ïalam da u Bah Latiplang Kharkongor. Bad ki MDC kiba la ïashim bynta ki la pynpaw ba ka jingwanrah ïa ka no confidence motion ka dei halor ka nongrim ba ka Executive Committee kam don shuh ïa ka jingbun paid ban synshar ïa ka Council. Na ka liang u MDC ka Mylliem u Bah Ronnie V Lyngdoh u la ong ba ka long kaba lyngngoh ba la pynlong kyrkieh ïa kane ka dorbar wat haba ka jylla ka don hapdeng ka lockdown ne kaba ki paidbah ki dei ban shong ha la ki ïing ban teh lakam ïa ka jingsaphriang u khñiang jingpang corona. Bad u la kynthoh jur ruh ba u Lat ka jylla bad ka sorkar jylla ki la mushlia ïa ki kam jong ka Council, ha kaba u Chief Executive Member u la hap ban leit ujor sha ka ïing shari ban ïoh jingithuh ki Executive Members. Haba jubab halor kane ka no confidence motion, u Bah Latiplang Kharkongor u la ong ba um sngew phylla shuh ïa ka jingpynkyllem ïa ka Executive Committee ha KHADC. Hynrei u la pynpaw pat ba u ïeng skhem ba kumba u la shah jied kum u CEM ha ka dorbar, dei ruh ban weng ïa u na ka shuki hapoh ka ïing dorbar. Hadien ka jingïatai, u Chairman ka KHADC u Bah Pynshngain N Syiem u la phah rah kti ïa ki MDC kiba kyrshan ïa ka no confidence motion bad 20 ngut ki MDC ki la ai jingkyrshan. Bad u Chairman u la pynbna ba ka Executive Committee kaba la ïalam da u Bah Latiplang Kharkongor ka la kyllem noh. U Bah Pynshngain N Syiem u la pynbna ruh ba ïa ka election yn pynlong hi ha kane kajuh ka sngi na ka bynta ban jied ïa u CEM ba thymmai jong ka Council. Ha ka politics te ngi ïa thaw ïa la ki jong ki buit ki buar baroh ban ïa don ha ka bor. Phi ruh la ïaleh ïa kata ha ki bnai ki bnai. Tang nga tharai ïa kata ka bynta ngi la ïa draw. Te kaba sah kata ka long ba la ong ba ngi la don ïa ka number. CEM jong ngi u ju ong barabor balei ngan thala surok. Mo, thala ka khubor ba phi don ka number, ba number house. Te kane ka dei ka democracy, ka dei ka beauty jong ka democracy. Ba ka democracy ka dei ka game of number. Te haba ngi don ïa ka number ba biang, kam dei ka number ba tang 15, 16. Ngi don ïa ka number ba long 20, kaba long absolute majority. Te kata ka daw ngi wan da ka jingsngewskhem hapoh kane ka ïing ban wanrah ïa kane ka no confidence ba ka EC ka jong phi kam don shuh ïa ka number. Te tang kine ki ktien. Ngam sngewkmen. Hooid, kum la ong ïa u kren ïa ka shu force ïa ngi ban leit sha court. Mei to ïa ha kane ka sngi ba mynta ka sngi lada ngam don shuh shuh ïa u, to ngi ïa ka jingtrei. Ngi don ka jingtrei. Mar ki, ma balei ngi kwah shuh ba kren. Ba ka pyrthei ka kren ïa ngi. Ba ka council ka shu long tang kum jaka. Ngam kwah shuh ïa song ka committee. Nga khmih lynti ïa kaei ba bha ka. Lada ka executive committee ba shim thymmai, nga khmih lynti kin don jingkha ki policy jong ngi ban pynjanai, ban pynbha, ban pynbit pynbiang ïa kaei ba paidbah jong ngi. Kata ka dei kawei. Hynrei hooid ngam shym la ïa treikam, hynrei nga sngewsih la lai tam saw tam. Nga don i record mynne ba la ong nongkren mynne. Lada ka sorkar ka notify ngi through, hynrei la don pat na ka sngi. Haba ka dorbar ka la bteng biang ha ka por 1 baje mynsngi, u Bah Pynshngain N Syiem u la pynbna ba u Bah Titos Starwell Chyne u la shah jied kum u CEM ba thymmai jong ka Council, naba ym shym la don uno uno ban ïakhun pyrshah ïa u. Ki MDC ki la leit synran ïa u Bah Titos Starwell Chyne ban shong ha ka shuki CEM. Bad ki MDC kiba ai jingkren ki la pynpaw ba u Bah Titos Starwell Chyne u long uba don bok namar ba u dang jop dang arsien ïa ki election MDC. Hynrei u la ïoh pat ïa ka lad ban long CEM. Bad ki la kyntu ba ka jingtreikam ka Executive Committee ka dei ban long ha ka lynti kaba khuid kaba suba. Na ka liang u Bah Titos Starwell Chyne u la ong ba un lum ïa ka jingïalang bad baroh ki MDC jong ka Council halor ki mat kiba kongsan khamtam ha kaba ïadei bad ka jingthmu ban pynkylla ïa ka Sixth Schedule ka riti synshar ri. Bad u la pan ïa ka jingïatreilang na baroh ki MDC na ka bynta ban ai jingshakri ïa u paidbah. Ngi don hangne lyngba kane ka Sixth Schedule ka long ban ïada ïa ka interest jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngim dei ban klet ïa kane. Hynrei teng teng nga ïohi pynban ba ka ïalam bakla, ba ka pynsngewthuh bakla shabar ba ka jingdon jong ngi hangne ka long lyngba ki aiñ ban ïada ïa ka interest jong ki briew kiba nabar. Kane kam dei ban long. Ngi dei ban sngewsarong, ngi dei ban sngewskhem ha kine ki aiñ kiba ngi don ba kan long ka jingïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ym ban ïada ïa kiwei pat ki jaitbynriew. Kata ngi dei ban long pyrshah. Shen man mynta nga pynkynmaw ka jingïadei bad ka amendment ïa ka Sixth Schedule. Nga la ïohi ïa ka report kaba la place da ka Standing Committee jong ka Parliament kaba la ai sha ka Home Ministry. Hangto ngi dei ithuh ba dang donkam ba ngi kum ki MDC ngin hap ban ïakynduh ban phah biang sa shisien ïa ka jingai jingmut jong ngi. Namar ki don ki jingai jingmut kiba ngi la kren ha ki por kiba dep ka komiti ka la buh sharud. Te nga sngew ba ynda la jai jai ka pyrthei da ka situation ka la biang, ngi hap ban khot mardor ïa ka meeting jong baroh laiphew ngut ban ïakren halor kane ka amendment ïa ka Sixth Schedule. Ka ngan pyrshang ban wanrah ïa ka rukom treikam kaba long da ka jingïasngewthuh jingmut, ka rukom treikam kaban don ka jingïaphylliew jingmut iwei iwei, ba ngin ym ïaleh lyndet ïa kano kano ka kam. Ngin leh da ka jingïatip lang, da ka jingïaconsult lang ïa iwei pa iwei i dkhot jong ka Executive Committee, bad kumjuh ruh ïa iwei pa iwei i dkhot jong ka kynhun ka jong ngi kaba ngi ong ka UDA. Bad kin don ruh ki kam kiba nga hap ban consult lang wat ïa ki paralok MDC kiba don ha ka liang ïatei. Ngan pyrshang ruh ban wanrah ïa ka Executive Committee kaba don ïa ka transparency, ïa ka accountability. Bad kumba nga la kren hapoh House, ngan pyrshang ruh ban wanrah ïa ka EC kaba ym don ka jingleh shiliang khmat ïano ïano. Te nga kyrmen ba lyngba ka jingïasngewthuh jingmut, ka jingïamir jingmut lang, ym don shuh kino kino ki jingïasngewthuh bakla. Wat lada lah ban don hangne hangtai ruh, hynrei ngi kloi ban ïapynbeit. Bad ha kajuh ka por ruh, na ka liang ka UDA ngi la thung ïa kawei ka komiti kaba kyrpang, kaba ngi ong ka Coordination Committee. Kane ka Coordination Committee ka kynthup ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi nangne kiba la long kum ki senior ki jong ngi. Kane ka komiti kan peit ngor ïa ka rukom treikam jong ka EC. Ba lada don kino kino ki kam kiba kum ka EC lehse ngi shem jingeh, ngin hap ban ïa consult lang bad ka Coordination Committee. Te nga ngeit ba lyngba kane ngin lah ban pynïaid beit, ïaid ryntih ïa ka rukom treikam hangne hapoh Council ha kaba ïadei bad ki para member.